khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka thaiñ ban kyntiew Youth and Social Welfare Organization, Ngunraw, South West Khasi Hills District, kum shi bynta ban kyntiew ïa ka kam ïalehkai sports ïa ki samla, bad khamtam eh ban hikai kumno ba kin lait na ki jingmlien basniew, kum ha ka jingdih drugs, shongkha pathar bad shongkha khynnah. Mynha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew ba la lah, kata ka 6 tarik u Naiwieng 2021, ha ryngkat ka jingsakhi lang ki paidbah nongshong shnong ka shnong Ngunraw, ka la pynlong ïa ka lympung ïalehkai football kaba la tip kum ka Sixth Invitation Football Tournament 2021, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Meghalaya AIDS Control Society Shillong. Ha kane ka sngi na ka liang ka Meghalaya Control AIDS Society ka la ïoh ruh ban pynshai paidbah halor u khñiang jingpang HIV bad ka jingpang AIDS, kiba dei ki khñiang jingpang kiba shyrkhei bad kiba la saphriang ha kylleng ki jaka jong ka jylla. Ïa kane ka lympung ha katei ka sngi la ïoh ban plie pyrda da u Bah Pondar Singh Thongni, uwei na ki riew rangbah jong kane ka dong ka thaiñ, ha ryngkat ka jingdon lang u Bah Demonland Thongni, Myntri Ngunraw, ki riew rangbah bad kiwei kiwei. Haba phai sha ka jingïalehkai ha kane ka sngi, la pynïaleh nyngkong ïa ka Under 14 hapdeng ka Nangïai Pyrshang FC pyrshah ïa ka Kenyong FC. Bad ha kane ka jingïalehkai, ka Kenyong ka la jop da 3 gol la 1. Katba ha ka jingïalehkai jong ki senior pat, ka Maitshaphrang FC ka la ïoh ban pynliem noh ïa ka Mawlarpneh FC da 2 gol la 0. Nalor ki jingïalehkai la ïoh ruh ban pynshit pynshngaiñ ha kane ka sngi da ki jingpynbyrngia da ki nongshad na ka kynhun shipara bad na ka skul Jibon Memorial Upper Primary School, Ngunraw. Ha ka jingshisha ngi la don ki jingangnud na ka por sha ka por ba ngin ïoh ïa ka madan kaba kham biang. Hynrei na ka jingkhim ka jong ka jaka bad ruh nga lah ban ong na ka jingbym shim khia jong ki riew rangbah kiba mynshuwa, ka la buh teng bad ka la sah teng haduh kumne kumba ka long mynta. Ngi ngeit nangne shakhmat ngin sa nang ïa shim khia ha kaba ngin sa nang pynbha na ka por sha ka por. Nga sngewsynei ïa ki paralok, ki team kiba wan nangtei na thaiñ Mawkyrwat, lehse kim lah ban ïalehkai kumba phi ïalehkai sha ki area lajong, namar shatei nga ngeit ki madan ki la kham biang. Hynrei tang kawei nga kyrmen ba kan long ka kabu na bynta ki para player jong ngi nangne ban ïoh ïashim bynta ryngkat lem bad phi ha kaba kin don shibun ki experience lane ki jinghikai ba kin ïoh lyngba ka jingïalehkai ryngkat bad lem bad phi. Khyndiat ngam rah ruh ïa ka ban khlem da pynpaw ïa ka jingsngew noh mynsiem haba nga phai ha kaba ïadei bad ki khun samla jong ka shnong. Ha kaba na ka por sha ka por ngi ïa beh ïa ka ban lane ngi ïa shongshit ha ka ban ïalehkai hapoh shnong. Hynrei kaba nga sngewsih ka long ba kumba ka long mynta ïa ka sport club jong ka shnong Ngunraw ym don shuh ba peit khmat lane u ban shim jingkitkhlieh ban kyntiew ïa ka ha ka rukom kaba dei. Kum ka seng ngi ïoh ban pynlong, phi ai mynsiem bad phi kyrshan ïa ngi. Hooid, dei ha kine ki khyndiat taïew kiba dep noh ngi da ïoh ban pynlong ïa ka health mela lane ka free camp mo. Health free camp ïa kaba ngi ïoh pynlong hapoh ka skul Mawdulai. Ha ka jingshisha nga la phone ïa ka secretary, nga don shapoh Jowai. Nga phone ïoh lehse ym don iwei ruh ban wan shim dawai. Te hadien ba nga la ïoh jingtip ba ïa bun bha ki ban shim dawai. Te kane ka pyni ïa ka jingshai, ka jingshlur jong phi kum ki paidbah nongshong shnong. Nga kynmaw ha kaba u Inspector of School ha ka por ba nga dang pule class 8 ha Mawdulai, u kylli ïa nga u ong, Ngunraw ka mut aïu? To ha kata ka por ma u kren na ka English, "What is the meaning of Ngunraw?" Nga la jubab ïa u kumne, "Ngunraw is the name of that God, the that the people worship many years ago. And the name of that god is U Ngunraw. Ka shnong Ngunraw ka dei na kata ka kyrteng jong u blei uba ki briew mynhyndai, ki nongshong shnong mynhyndai ki mane ïa u. Ka kyrteng jong u ka long U Ngunraw. Nga ong pat ïa i, sir, kaei pat ka shnong jong phi? Namar phi ong ma nga dei shnong na Mawrong. Kaei pat ka jingmut Mawrong? U ong ki don bun ki rong jong ki maw, u ong. Mo? U ong tang kumta. Okay. Te khyndiat ngan phai noh sha kane ka program. Ha Ireland, ha ka ri Ireland, ka don kawei ka jingïalehkai kaba ki ong ka Athlone. Athlone ka mut lai tylli ki events shim bynta ha kajuh ka por. Kata ka dei swimming, cycling and running. Nyngkong pynngam ha ka um. Ngam ha ka um. Jngi, lane jynpiew ngi ong mo. Jngi ha ka um, lane jynpiew ha ka um. Na mih na um, mareh kumba 30 kilometer. La dep mareh 30 kilometer, shim sa ka cycle, ñiah cycle. Ki don pat kiba ñiah cycle shuwa, sa mareh, sa ngam ha um. Lai tylli ki event ha kajuh ka por. Te hangne ha ri India jong ngi ruh ki la sdang ban pyntreikam ïa kata ka Athlone, ka jingïalehkai lai tylli ki event ha kajuh ka por. Ka jingïalehkai ka long kawei na ki bynta kiba bha tam ha ka jingim jong u briew. Ki khynnah skul kim dei tang ban pynleit jingmut tang ha ka kot. Hooid, kaba donkam ban pule kot. Ka kot ka dei ba don barabor ha ka pla jong ki. Hynrei ki dei ban pyndonkam ruh.